Kiladon kinong up langbrat hagabenta jong kategori kiba submit hagilo. Angel jong blay ulapau bat ulaong haki. Ngadon hangni lembat nga ke kubor ke babha nagabenta jong pi. Bahaga ni kesengi haga snong u David lakha yang nong penim jong pi. Parlok barok kisnem arajar arpo bat arajar arpuwe. Kilalong kisnem bat kapor ke bae ya ke jingim ke jongi hangni asla perte. Ka klam kobit khat khandai. Kala penting bat kala pen sojer ya ke jingim ke jongi. Bat kandang shimpor hiru. Bangin klepat ya ke jingim. Na ke jing link shop jong ke klam. Lakalong hakaliang ke yok ke kot. Ke yok kam ke yok jam. Ke kot ke kia. Ke kamai ke kaji. Ke puli ke dangli. Bat ki babun ki weipat ki benta jong ke jingim. Haga ju ke por pat. Ke mensim kamla klem de kende. Habaka ayom Christmas ka bakmen. Kalawan poi. Bat sa sisin pat ngenya shimbentalang. Ban rakhi ya gajing wan long priu. Kajong Jesus Christ unong penim bat unong pelai. Siya gani ka perthai. Ka ayom Christmas. Ka yai pen kan mau yangi. Baka kubor ka babha. Bat kajing kermen kalawan hiar kendo na beneng. Hagadur bat kalong renyeng kajong Jesus Christ. Kapor bat ka ayom Christmas kadai kapor ka bakmen. Ban ni don hok ban le kemen haga jingim kajong. Batung inya wan lang ban rakhi daga jingkemen bat daga jingkermen. Ya ka jing wan long priu kajong Jesus Christ. Siya kani ka perthai. Bat ka ayom Christmas. Ai bakan yai pentmai ya ka jinget bat ya ka jingkermen kajongi. Haka hok bat ka jing shisha. Habang ipuli ya ki kanatang siapang ka Christmas ka baningkong. Ni siyam baka Christmas ka baningkong. Ka kle lang ka jing kemen. Ka jing dukha men sim bat ka jing pisa jing mon. Ki gospel. Ki bayathu khana yangi siapang ka Christmas ka baningkong. Habang ipuli ya ki yathu. Baka kle lang ka jing kemen. Ka jing dukha men sim bat ka jing pisa jing mon. Ka Mary baru Joseph. Kibalong ka kme bat ukpa jong Jisu. Kidai ki nong song snong jong ka ri Palestine. Ka bahaka ta kapor ka sya sensyar hagi bor nongway kata ka himaro. Hagapor bakha yaw Jisu. Ki nong sensyar jong ka ri Palestine. Ki knyat ben yaki briu bat yaki nong song snong kamtam yaki nong bela bat yaki riu pat ba daki khajna ki bahe tang bakin pinbiang yaki jing ran kam jong ki kaisar haru kajing bamsap bat kajing runar ka jong ki briu bat jong ki nong sensyar kalong ka ba jelei bat ka ba shirke kiriu he kiriu hain tang ban biang yaladi shimet ki penyadai ki penyajan yaladi bat ki kaisar harum bat kim salia lada ki riu pat ba ki riu madan ki duk ki sup ki shem jenjar lani ki kendu jing aga jing im go jongki nang ta susu ka kanatang sapang ka Christmas ka baningkong kaya thu yangi sapang ki nong up langbrot halum bau angel jo blay ulet banra ya kata ka kubor ka babha hapdeng jongki bat ka kanatang sapang ki nong up langbrot ka penlung bat ka syo ya ka mensim ka jong ki nong up langbrot hagapor bakha yaw Jisu kidai ki nong song snong ki badan hatrai do jong ka imlang ka salam
Lani ngilaban ong kidai kibapo bat kibarit haga kerdan. Penban u angel jo blay u blay ra ya kata ka kubor ka babha bat ya ka jingkerman habala kha yo Jesus Christ unong penim ula le ra ningkong ya kata ka kubor hakinong up langbrot bat kinong up langbrot ki yo ya ka benta ka jongki banya sim benta lang daga jingkmen bat daga jingkerman hakata ka jingwan longbrio ka jong Jesus Christ. Ki kanatang kamtam kat kum ka gospel ka jong Lucas kalong ka basyay but Lucas penpau ba kiriu paj ba kiriu madan kiduk kisuk but baro lang kinong song hagata ka por kiyo snow but kiyo pediang ya kata ka kubor ka babha but baro kiyo bania simbenta lang kiyo bania simbenta pura hagata ka jingkmen jong ka jing wan long brio ka jong Jesus Christ. Ka kanatang sa pangga Christmas ka baningkong ka kintubru ya ka hukum ka jong usim Herod bat baro ngitip ba usim Herod hakapor bala kayo Jisu ula penmi ya ka hukum badai ban penyap no ya ki klung ki bahapo arsnem ha baro ka way ka ri Palestine ka jing pet yap ka jongga Mary u Joseph baru klung Jisu ban lajim na kata ka hukum ka jong Herod ka longru ka kanatang Christmas ka baningkong ki laingot ki riustat na mini ki balawan ban wan hangno bala kha yaw kau klung Jisu ki niru ki ya apo ka srniu jong ka jingyang habaki snap ya ka jing tha jong Herod Hendrai blay ulapan paino ya kalenti baru la kedo lingbau angel jong ya kalenti ke batmai ke kita ki riustat ki bawan na ribingi kin yai bat kin net pai pat sala ke jong gari hadin bakila shem ya kulung Jisu ka kanatang ke baningkong sa pangga Christmas ka yetu yangi ba ka Mary baru Joseph ki let sa Bethlehem ban let ai burom sisin sisnem ya kata ka sorkar nongway ka sorkar jong ka himarum bat lanang pendukha sisu ya ka mensim ka jongki namar anda ba kila poi ha Bethlehem kimdan na ka jong ka yin kimdan na ka jong ka kendo bakin syong bakin sa ka Mary baru Joseph kat kum ka kanatang ka Christmas ka baningkong ka bangi puli ha Bible anda kila poi ha Bethlehem kimdan ka jaka syong kila ha bansa ha kasem kulay bat hangta ka Mary kalakha yaw Jisu kadi ka kanatang ka baningkong dali jong kata ka Christmas ka baningkong kabapen i ya ka jinglong jong ka imlang ka salang bat ka jinglong jong ka pertay ha ka tu ka juk hoy u Jisu uwan siya ka pertay ka bamtikna ka pertay ka ba dukha mensim ka pertay ka ba linga bat ka pertay ka ba pisa jingmot bat hakini ki sniru niyo i bat niyo snow baki briu ki yam ki linyar ki dukha ka mensim ki pisa bat ki linga ka jingmot khat ka jongki namar ki jinge ki babon baki mat aga jingim ka jongki ki dan si bon ki paralok bat ki paramajan se ki parasnong ki jongki ki bayam hagani ka por ki ba linga namar ki mat ye ki jinge aga jingim ka jongki dan ki ba linyar namar ki jingpang ki ba shirke dan ki ba artatin
ya kala syai jo ke jingim ke jongki namar ke jing dup bat ke jing kerdu ke jing bamdan kam bat kum ta tete bat dan ki ba khuslai kalawai ke ba kumno kan nong ha ke jingim ke jongki hal dan ru ki ba jauh man namar be ki do no ye ki ba ye ki ba thoi ki jongki Jisu wan nong briu siya ka patay. Ban wan ra ya ka taga kubor ka bapa, ban ay ya ka jinkerman aga ni ka patay. Ka don ka jinkerman ki paralok ya. Haga jingka yaw Jisu Christ. Ban ka jinkerman ka bau Jisu ay. Kamday ka bathala lani ka basuda. Jisu Christ u IT yala ka jong ka jingim na kabanta ki way pa. Usha shitam halo ka dink na badu yap. Nagabanta ki nongap langbrot halum. Nagabanta ki nongtong dokha ki nongkrong. Usha shitam badu yap. Nagabanta ki riukante ki kunswet ki rangli ki juki. Usha shitam badu yap. Nagabanta ki ba pangyang tholi. Baru ai ke jingkerman haki bala do ya ke jingkerman berkata ke Christmas pada namar kata katau ni don kam ya ke Christmas haga jingim ke jong ki blay jong ke perthei ke jingkerman ke bagi ai kalong ke basu thaba bat ke basuda ke bamdani ke batli Ini ke Christmas ka ai ya ke jingkerman ka basisa namar kata kadao ni dankam ya ke Christmas bat ni lekmen ha ke Christmas daga jinget bat daga jingkerman ka basket baru Jisu Kristi ukuran baru ong ya gini kinti ngalawan bakin yo ya ke jingem bat bakin yo ya ke jingim ke bat tap kerhai bat ke bat tap purah ke Christmas ke bat kemen bat ke senam temai ke bat tap ke jingkerman ya pi baru